Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpnya. Samla uba arbois nam karta. Uba nakasinong Nongkseh Block 5 nakathan Lyngngam. Ngam Jyllop hakawa Lyngngam. Uni Samla uday ubalatip karteng kum uriki thank you. Kat kum kajingtip bala yolum. Layatu bakani kajingam Jyllop jong uni Samla. Kadai hakajanmi jong ka arpalay tarik urisau arajarapsan. Bat haka step kababut ka kunhun jong ka search and rescue team na Shillong. Kalahiyar siya kani kajaka bansay yakamet jong uni Samla. Kawa Lyngngam kadi kawa kabahab hapo ka jingpet jom ka raj laiken tod ha ka hima sora bat kaderu ka jaka ka balas dang ban kring ya ki nongchung kai ki sinong ki bahab ha laiken tod ki kenthop ya ka maukliau maulatang bat sokmi ban poi sakani kawa la ban yak jat lingba ki lai teli ki sinong hanrei uni usamla riki uhiar shawa Lyngngam bat ki parlok da ka baya lenti lingba ka sinong sokmi ha ka jingjinga ka bakumba laiken ta ban yak jat nadu kut madan shadu shawaba. Hey, up, ruko. Shwaba finshet da kajo shi kajo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da kane ko umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pimday pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo.